church tang ki bieit ki sniang ki kada suda kine kiba ïa patrong kumto para Khasi. Balei phi leh kumto, ka kam bieit suda kane church i lehraiñ tang ban peit ruh. Nai mlien shuh kumne mo. Ka Cherry Blossom ka dei ka poetry ba la thoh da i Bah P.S. Kiri. Ka Cherry Blossom ka dei tang ka tamasa la pynlong ha madan Kurkalang la dap shisnem mynta. Tang namar ki jingsngewbha bad burom pyrthei, sorkar kam burom shuh wat ïa ka sngi Blei. Sa shisien mynta ka la wan biang ha itei i juh madan, madan Kurkalang, ban pyni sarong khlem sha ka pyrthei da ki bun bun klur tyngka pisa pynsarong ei. Ha ka kyrteng ka development ki ong sorkar ka la sngewheh bad sngewsarong. Kine baroh ki dei ki kam pynlehksan suda ïa ki kam kai bym myntoi khlem ïoh poida. Ki nonghikai SSA bapli hap thiah ha surok bad sorkar kam lah ban pynbiang ïa ka tulop. Education Minister u Kheiñ Dewthala leh bun kam, nonghikai haduh nyumat la shah kit ram. Da ki lak lak ngut ki samla khlem kam khlem jam ban peit ïa ki bapli la i sangsot la i tasam. Ba la pass BA, MA, BSc bad MSc, kynthup ruh na poh Umroi constituency. Ki nongkyndong Mawkhiew dei khulom ban puh hali, katba ha sor dei u steering hap ban kamai kali. Wow katno la isynei ïa ki bapli ki samla kynthei, na ïing ki hap ban mih shabar jylla la i wad jingtrei. Ha ka kyrteng Meghalaya Democratic Alliance ïa kane ka tamasa ngin